Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka phlim Jingim, ka phlim Khasi kaban sa pyni noh shen ha Bijou Cinema Shillong, ka la ai khublei ïa baroh kito kiba la ïoh ban ïashim bynta ban shad bad ban rwai ha ka first round kaba la ai kyrteng ka Khasi Dancing and Singing Competition, kaba dei da ka online kaba la long shisha ban kyntiew ïa ki jingrwai Khasi. La pyntip ruh ba ha ka first round jong kane ka jingïakop ki la poi palat 410 ngut kiba la phah ïa ki video jong ki ba ki la shad bad rwai na kylleng ka Bri U Hynñiewtrep. Bad ki ban ïakhun ïa ka semi final kin don palat 283 ngut kiba la dep siew ïa ka bairong. Kumta ka phlim Jingim ka pyntip sha phi baroh ba ka la rai ban pynlong biang da ka online ha kane ka semi final, namar haba ka la dep ïoh jingbit na ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, kam pat shah ban pynlong program ïa ki khynnah hapoh 18 snem. Hynrei la shah tang ïa kiba 18 snem shajrong, namar ba dang don ka jingpyrkhing na kane ka khlam COVID-19. Kumta ban kohnguh ïa ka jingbthah ka sorkar, ka la pynbeit ban pynlong biang da ka online ha kane ka semi final, bad ha ka final yn pyrshang ban pynlong hapoh hall ha nongbah Shillong, ynda ka sorkar ka la pynduna ïa ka jingpyrkhing bad ïa ka jaka yn sa pyntip ynda la ïoh ïa ka tarik. Ha kajuh ka por la pyntip ruh ban ai syrnod lut ïa baroh kito kiba la poi sha ka final na ka bynta ban pynsatnam ïa ki nongshim bynta bad kumjuh ruh ïa ka phlim Jingim. Na ka bynta ka semi final kan sdang naduh ka 18 tarik mynta u bnai Risaw 2021. Bad hadien ba ki la dep shad ne rwai, kin phah biang ïa ki video jong ki ha WhatsApp number 8974897210, kaba la ai por hapoh ka 2 tarik u bnai ban wan, kata u Naiwieng 2021. Na ka bynta ka jingtip ba kham bniah haba ïadei bad ka semi final, to ngin ïa sngap ïa ka jingbatai na ki nongpynïaid jong ka Khasi Dancing and Singing Competition kaba dei na ka phlim Jingim. Bun sien haba nga shong pyrkhat marwei shaphang jingim ki briew ha sla pyrthei. Bun na pdeng jong ngi ngim kynmaw shuh ban leh kmie. Jingim hangne nga sngew kynjah ban don bad phi ba ïeit nga kwah. Ki lum ki wah kin ïeng sakhi ba ïeit nga ïeit shisha ïa phi. Ha jingïaid lynti kum shi paralok, ki jingïamai ki jingïania ki wan kin leit. Hynrei ngin ym thew ïa kata, ha jingïeit kan don ha phi bad nga. Ki sur jingrwai kiba jai jai kum lyer phi beh, ba mon jong nga kan beh. Nga long kum ka sur ba thiang ba pynsngew tynnat ïa phi, lano kata kan long ba ha ki tyndong shkor jong phi ngan ïoh ban ong. Phi baroh, sa shisien pat na ka liang jong ngi, kiba ngi ai khublei kyrpang ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan bad kiba ju ai mynsiem ïa ngi ki nongpynmih film, ki nongpynmih jingrwai Khasi. Te, khamtam eh ha kane ka por kaba mynta ngi don ryngkat bad nga hangne, don i samla Junika Lyngdoh Nonglait, iba dei ruh iwei na ki lead dancer, instructor jong ka academy jong nga, ka Once Dance Evolution. Te sa shisien pat mynta ngi na ka liang jong ngi mynta hangne ngi wan na ka liang jong ka film Jingim, ka film Khasi kaban sa pyni noh shen hapoh Bijou Cinema Hall, Shillong. Te na ka liang film Jingim, te ngi ai khublei kyrpang eh ïa baroh kito ki participant kiba la ïoh ban ïashim bynta ha kane ka online, ka Khasi Dancing and Singing Competition kaba la pynïaid ïa ka film Jingim. Te naduh kaba sdang jong kane ka online dancing competition, baroh ki nongïashim bynta ki la poi haduh jing 410 ngut. Bad na ka liang jong ngi, ngi la jied katto katne ngut kiban rung shapoh ka semi final, bad kita ki long 283 ngut. Bad kita ki 283 ngut pat ki la dep ban wan siew lut ïa ka bai rung kaba long 500 tyngka na ka bynta ba kin jam pat sha ka round kaba ar, kata ka dei ka semi final round. Ong naduh nyngkong, ha jingshisha ngi la dei ban pynlong da ka offline, lane ba phi lah ban wan ban shad hapoh stage. Te hynrei mynta pat de ngi hap ban pynkylla noh ïa kata, ngi hap ban leh biang pat sa shisien da ka online ha ka semi final round. Te kawei ka long namar ba ngim lah ban ïaid lait na ka protocol, ngi hap ban pan jingbit shuwa na ka liang ki bor sorkar. Te na ka liang ki bor sorkar pat ki shah ïa ngi ban pynlong ïa ka program, tangba kim pat shah ban khot lang ïa ki khynnah kiba dang hapoh ka 18 snem ka rta. Te ïa kane ka online, ïa kane ka semi final ngim banse, ngin hap ban pynlong biang da ka online. Te khnang ba baroh kito ki nongïashim bynta kin ïoh ban ïashim bynta biang sa shisien na bynta ka semi final round. Te kumta na ka liang jong ngi, ngi la rai ban pynlong beit da ka online na bynta kane ka semi final round. Te kaba long beit naduh mynta ka sngi 18 tarik bnai ba 10, 2021. Bad na ka bynta ka final pat ngi kyrmen ba ngin ïoh ban pynlong beit hapoh stage. Te kumta ki nongïashim bynta ha kane ka Khasi Dancing and Singing Competition ki lah ban rwai ne shad kumba 3 minit tam ne duna ruh. Te kito kiba dep ban shad lane rwai hapoh ka first round bad kiba la shah jied sha ka semi final round. Te ha ka por ba ki phah ïa ka video jong phi, kin hap ban pyni syndon bad ka receipt kaba phi la ïoh. Khnang ba ngi ruh ngin dup tip ba phi la dep siew ïa ka bai rung shuwa ba phin shad ha ka semi final round. Te ïa ki video jong phi kiba la dep thep hapoh ka YouTube channel India Mihngi. Te kito ki bym pat siew ïa kato ka bai rung kaba 500 tyngka kaba ngi la buh, te kin ym lah ban shim bynta hapoh ka semi final round. Te ïa ki video jong phi pat phi lah ban phah biang sa shisien ha u WhatsApp number. Kito kiba shad bad rwai lane rwai hapoh ka semi final round kin phah biang sa shisien pat ïa ki video jong phi ha WhatsApp, ha une u WhatsApp number 897489. Na ki music video pat ki jingrwai ki long Por Samla, Nadien Ngan Bud, Mynta Ka Sngi, Nga Thrang Ïa Phi, Haduh Ba Kut, Angnud, Shad Ban Da Shai, Wan, Shi Paralok, Kmen, Ai Ym Kmen, Nga Itynnad, bad ki don sa ar tylli ki jingrwai kiba dang at thymmai na bynta kane ka semi final round, kita ki long ka jingrwai na music video Kynmaw bad Kiar Hulok. Kiba shad lane rwai da kiwei pat ki jingrwai ki bym don hapoh ka list kaba ma ngi ngi la pynbna, ngin hap ban kyntait beit. Te na bynta ki nongrwai ki lah ban rwai ryngkat ki jingtem, ki lah ruh ban rwai khlem jingtem. Namar haduh mynta ki jingrwai kiba don track bad ngi ki dei tang kine ki jingrwai na ka film Jingim, kata ka jingrwai To Wan Ba Ïeit bad Mynsiem Ka Kmen, nangta de ka jingrwai na ka film Dhaka Escape, ka music video Angnud, Mynta Ka Sngi, Shad Ban Da Shai, Khyrdop Jingïeit na ka film Pap. Ïa ki track phi lah ban pan biang na u juh na u WhatsApp number 8974897210. Ki nongrwai ne ki nongshad kiba shim bynta ha kane ka competition ki dei ban riam itynnad bad ki dei ruh ban shad ne rwai ha ka jaka kaba shai, ym ha kaba dum, namar ha ka jaka kaba shai ngi lah ban ïohi bha ïa ki dur khmat jong phi. Ïa kane ka semi final kaba sdang naduh mynta ka sngi ka 18 tarik u October 2021. Te ki nongrwai bad ki nongshad ki lah ban phah ïa ki video jong phi ha u WhatsApp number 8974892110. Kane ka jingphah ïa ki video jong phi kan long hapoh ka 2 tarik u November 2021. Te ha kane ka semi final ki nongrwai bad ki nongshad ki lah ban phah ïa ki video naduh mynta ka sngi ka 18 tarik u bnai ba 10, 2021. Bad ka tarik kaba khatduh ba phin phah ïa ka video kan long hapoh ka 2 tarik u bnai ba 11, 2021. Te ïa ka video jong phi phin phah biang sa shisien, ngan pynkynmaw biang ïa phi ba ïa ka video jong phi phi lah ban phah biang ha WhatsApp number 8974892110. Te kumba ngi la pynbna naduh ba sdang ba ha kane ka final round jong kane ka Khasi Dancing and Singing Competition ba 50% kan dei ha ka liang ka rukom ai point, ba 50% kan dei na ka liang ka voting coupon, bad 50% pat kan dei na ka liang jong ki judge. Te hadien jong ka 2 tarik u bnai ba 11, 2021, te ngin sa pyntip pat ïa kito kiba la shah jied hapoh ka semi final round, ïa kito kiban sa rung sha ka final round, ngin sa pyntip ïa phi, ngin sa phone ïa phi, lane ngin sa phah message ïa phi hapoh WhatsApp number jong phi ba phin wan shim ïa ki voting coupon. Te ïa ki voting coupon pat phi lah ban ïoh napoh ka dukan jingkong bih SM Store kaba don hapoh Mawkhar, pyrshah ka Khasi National Dorbar Hall, kaba don marjan bad ka SBI ATM. Te hadien ba phi la dep ban wan submit ïa ki voting coupon kiba ma phi phi la dep die. Te hadien ba phi la dep ban wan submit ïa ki voting coupon jong phi, ngin sa ai pat ïa phi ïa ka receipt, bad ngin sa thep pat de, ngin sa thep biang pat ïa ka video jong phi hapoh YouTube channel ba la tip kyrteng India Mihngi. Te kito kiba la shah jied sha ka final pat kim dei ban die duna ïa ka voting coupon jong phi, phim dei ban die duna ïa ka laibuk. Bad katba phi dang lah ban die kham bun ïa ki voting coupon jong phi, bad na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngin nang kheiñ lypa ïa ka points ka jong phi. Te ïa ka tarik pat de ba phin wan ban submit ïa ki voting coupon jong phi pat ngin sa pyntip hadien. Te ha kane ka voting coupon ngi la buh ruh ïa ki prize ïa kito ki paidbah kiba thied ïa ki tiket, kata ka long kumne harum. Ka prize kaba nyngkong kin ïoh da ka song pisa kaba 5000 tyngka. Ka prize kaba ar kin ïoh da ka prize kaba 2500 tyngka. Kaba lai 1500 tyngka. Kaba saw pat 1000. Ïa kine ki tiket ngin sa khyllie ha kato ka sngi ban pynlong ïa ka final round. Te ngi pyntip biang sha phi pat ba namar ki prize, namar kane ka Khasi Dancing and Singing Competition, ka prize kan long beit tang kawei kaba kynthup lang hajuh bad nongrwai bad nongshad. Te ngan pynkynmaw biang ïa phi, ka prize kan long kumne harum. Ba long ba nyngkong kin ïoh da ka scooty, la dei nongrwai ne nongshad. Kiba long ba ar kin ïoh da ka song pisa kaba 25,000. Kiba lai kin ïoh 15,000. Kiba long ba saw 10,000. Kiba long ba san 5,000. Kiba wan ba hynriew, ba hynñiew, ba phra, ba khyndai, ba 10 pat ngin ai da ka song pisa kaba mar mar 3,000. Nalor jong kita ki prize kiba ma ngi ngi la dep buh, te mynta pat na ka liang jong ngi ngin buh biang sa katto katne tylli ki special prize na ka bynta ki nongshad lane ki nongrwai. Bad kine ki special prize pat ngin jied iwei i nongshim bynta na kawei kawei ka district. Kata ka long iwei na East Khasi Hills District, iwei na West Khasi Hills District, iwei na West Jaintia Hills District, iwei na Ri Bhoi District, iwei na East Jaintia Hills District, iwei na South West Khasi Hills District, bad iwei na Shillong City. Ngi dang don shuh ki prize kiba na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngi la buh. Kata ka long ba ngin jied lai ngut ki briew kiba lah ban die bun tylli ki voting coupon. Ban ïoh jingtip kaba kham bniah, phi lah ban message ha WhatsApp number uba ngi la ai mynne, bad uta u long 8974 897210. Te na ka liang jong ka film Jingïap, ka kitbok kitrwiang ïa phi baroh ki nongshim bynta kiba la shim bynta naduh ka first round, wat lada kim shah jied sha ka semi final round ruh. Hynrei na ka liang jong ngi kitbok ïa phi, phin nang ïa practice, nang pyrshang shuh shuh kham bha, khnang phin nang ïa kiew shaphrang. Bad khamtam eh ha kane ka kynti kaba mynta, kaba phi la poi sha ka semi final round. Te ïa baroh kito ki nongshim bynta kiba la shah jied sha ka semi final round, te ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa practice, ba phin ïa leh bha. Bad sa shisien nga pynkynmaw biang ba ha ka por ba phi ring ïa ka video jong phi, phim dei ban ring da pynïeng kumba la dep batai da i Juni mynne. Phim dei ban ring da, ïa ka mobile jong phi kam dei ban long da pynïeng kumne, hynrei phin hap ban leh da pynkiang, khnang ba ka video jong phi yn nang ïa la thep hapoh ka YouTube, ka screen kan kham heh. Bad ngi kiba peit ruh ngin itynnad. Te sa shisien nga pynkynmaw biang ïa kito kiba la shah jied sha ka semi final round ba kin ïa leh bha shuh shuh khnang ba phin rung sha ka final round. Bad ngin sa ïashem pat bad phi markhmat ha ka por ban ïa pynlong ïa ka final round. Te sa shisien na ka liang jong ka film, na ka film Jingim, ngi pynpaw ruh ka jingsngewkmen kaba khraw eh ba ngi la ïoh haduh katne ngut ki nongshim bynta, haduh jing 410 ngut ki nongshim bynta naduh ka first round. Bad ka long kaei kaei ruh kaba sngewtynnat namar ba ïa kane ba ka program kaba ma ngi ngi pynïaid beit thik tang na ki jingrwai Khasi, ka long ruh kum kaba ngi ïarap ban kyntiew ïa ki jingrwai Khasi ki jong ngi. Te namar ba baroh shi katta ban pynïaid da program, ngi pynïaid dancing competition ne singing, ngi la shu pynïaid beit tang na ki jingrwai nongwei. Te hynrei mynta pat ngi sngew khlaw bad ngi sngew sarong ïa la jong ba la mih bun kine ki jingrwai Khasi, ban ki film Khasi, kiba ma phi phi lah ban shad, ban ïa kmen, ban ïa sngewbha da ki jingrwai Khasi. Te sa shisien pat, na ka liang jong ngi, na ka liang jong film Jingim, ngi ai khublei kyrpang eh ïa baroh kiba ju sngewtynnat ban kyrshan bad kiba ju ai mynsiem ïa ngi ki nongpynmih film lane ki nongpynmih jingrwai Khasi. Bad ngi kitbok kitrwiang ruh ïa phi baroh ba phin nang don barabor hapdeng ka met ka phad kaba koit ba khiah. Bad U Blei Trai Kynrad un ïa don ryngkat bad phi. Te sa shisien pat na ka liang jong ngi ngi kyrpad biang ïa phi baroh ki paidbah ba phin sngewbha ba phin wan peit ïa kane ka film Jingim kaba la ap ak da i Wanri Pyngrope, Phira Dohtdong, Arman Disiar, Joseph Pyngrope, Ïarap Biam, bad kaba la direct ruh da i Bah Kiki Garot. Te ngi kyrpad biang ïa phi baroh phin sngewbha phin wan kyrshan. Da ka jingkyrshan ka jong phi ka long da kaba phi wan peit ïa ka film Khasi, ïa kane ka film Jingim kaba ngin sa pyni noh shen ynda ngi la ïoh tarik ba ngin pyni ïa kane ka film hapoh Bijou Cinema Hall, bad ngin sa ïakynduh ïa phi baroh ki paidbah hapoh Bijou Cinema Hall. Phin don lang bad nga, mynsiem ka tylli suda. To ngin ïa shad shad, ngin ïa leh sngewbha, katba dang dei ka por samla. To ngin ïa shad shad, ngin ïa leh sngewbha, katba dang dei ka por samla. Ki lum ki wah kin ïeng sakhi ba i nga ïeit shisha ïa phi. To wan ba i, to wan sha nga, ka mynsiem ka lynga pisa. Ha jingïaid lynti kum shi paralok, ki jingïamai, ki jingïania, ki wan ki leit. Hynrei ngin ym thaw ïa kata, ha jingïeit kan don ha phi bad nga. Kum shi paralok ngin ïa kmen, ïa sngewbha. Kano nga sngewkmen ba phi don hajan. Ngam shym poi mutdur ba kan jah kynsan. La katto ki por nga ïai ap khmih lynti, junom ban ïadon lang ryngkat bad phi. U dohnud jong nga u khih dik dik. Ki jingmut jingpyrkhat ki phalang da jingïeit. ban kdup ïa phi ha kut shadem. Ba i nga ruh haba nga ïakynduh nyngkong ïa phi.